ha kamit shua bandon ka hiring jong ka sorkar lati ya kanai ka surok om da kinong yaki Henry da ki masin ka jing tri surok kala kalalong sibenta jong ka jing ya kanar ka bajurba halor laki bru ke ba persya ya ka project semen kila na emban pois ya ka jingalang ka bamud banyok snyaw ya ka surjong ki ha ka step ka babut ka hiring kaliyai sekhmat la kumno ki treja ka ki balayok jingbit da ka jing tho nau deputy commissioner ki ong ba ki pelit ki lapan phai biang yaki ha kte ka jaka talasi ki borsensar ki layada ya ki jingkhang halor ki nong rim jong ka an bat ka chongsuk chongsan Henry ki bru ki balasya khang ki yo ida kumwe pat kane ka de ka dur ka babun ki bru ki yo i ki jingyai petba ki lamayong ki jingpen bna Henry halendet jong ka jingaki ka don ka kot ka basan teli ki mat ka bala IT hau menteri rang ba ka jella ka baspel tik ya ke ka ba ka khasi student union ka kwa ban penkela nalor ki jingaki bat ki klik khubor kane ka bu ya ka jingkeli ka bapher ka tikna ka baladawa bat hato ka jingyo ya ka kala ban penkela sisya ya karkom im jong ki bru ha Meghalaya ka jingdawa ka banengkong pendu no cisendon ya ka hiring jong kalai phewe terik ujeliu bat simkhia persya ya ki he ki badon kti ha ka bapelong bat pej ya ka jing trekam kentup yau deputy commissioner uhe pulit bat ki he jong kabut penyat ya ka jing jabok jong ka jella ka jing ale kam dei tang sepang ka project semen bat mausun hi hapreng jong kanai ka jing dawa ka don ka jing keli ka bakham kongsan hato ka jing pensyo pajba kala ai sisya ya kinong snong ki basyak ta ya kalat ka bahok ban syak ngap ka jing dawa ka baar ka lek phai biang Shadin Lajan System ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act lane ka MRSSA la thau house nem arjar khanriu ban penbej bat pejngor ya kalik kawan jong ki briu ki bawan rung sya kane ka jella ka jing penkela ka bathu ban penklan ya karkom trikam kalap ya ka jing menjur jong ulat ka senjuk ka kwa baon seng ya ki sipot li ke jaka pensuk rengkat bat ka jing pensisya lengba ka dorbar snong tenrai bannya ka basangya tang HKFs ka KSU kawan rak ya kini kisinjam kumsi benta jong karkom trikam bakhamyar ban penbej ya ka jing rung sya Meghalaya ya ke ka baka kwa ha ka bakut ka inar line permit lane ka ILP ban khanglat ya ka jingwan rung ki briu ki banabar ka jingdawa ka balai ka khamrit Henry ka long ka barim kumju ka jing penkela ya ka ain jong ka Meghalaya ka ba penyat ya ka jing itu jing penrung kerteng jing sngan bat jing yada ya kinong 13 ni la menjur da ka kenhun menteri jong ka jella hau pnai nailar arajar arposau lajan arsnem ka KSU ka ong baki kendon balapin kela haduk menta kim patla ban pentrekam na ka benta ka senjuk kane kam dei tang ka jing penslim jong ki borsensyar kalong ka wepat ka nuksa jong ka jing kular ka baha ka jing siaw jong ka kalasa klem pendep ka jing dawa ka basau ka penkenria ya ka jingale siapok kawe ka hospital ka negrim ka jaka sumar bapau namtam ha ka than kalapen bena ya cispa nyau teli ki kam sumar tang arteli labu kerpang na kebenta ki kertong jong ki jait benriu balabu kerpang ka jingkheng ke ba ki nong kenthok ki la kenthok ba ka duna bha na ki kumba pratli ki kam ki banya hab bat ka jingbu kerpang jong ki ST ke ba 7.5% ka senjuk ka kwaru ba ki nors kenthei ki long phrapheu hadu arpheungut bat ki sinrang layethu ba ka negrim kalapan jing menjur na ka sintar na kebenta ka te ka retio Henry ya ka te ka jingkerpat la kentaj arsin kajing dawa kabasan kalong siaphang mano bayok kam bat kumno la pelong ya kajing penrungkam ka komite penkela kala IT ya kajing ai jingmut halor kajing penkela sia ka komison trekam pajba jong ka jella house nem arjar arpusan Henry bun na kita kajing ai jingmut kidang sa klem pentrekam kariti sensar bakerpang halor kajing penrungkam ha ka kardan distrik kabala IT hau nai risau arjar arpusauru kadang sa klem jubab kumta balai menta balai bakane kathup kabalate hakisnem kalap theisya ka jingpen bena ka bakut hau ne ubnai august kerpang ka benta jong ka jubab ka dei ka hiring semen hi ka baka seng kalabatai kum ka jingsya ka bakhaddu hadin kisnem jong ka jingpen slem bat halaki jong ki kentin ka jingpen bid Henry kala bandon ka wepat ka layer jong kapor ka Meghalaya ka don ka madan ka badap daki kenhun penbor kibaya khun ban thau dur ya ka jingya keren pajba katba ki bor sain perthei khasi national list
kiba kham thanmai kilami rengkat bat kiseng kibarim kum ka KSU katto katne kinong pit kai sain perthei kio iya kata kajing kela kum si benta jong kajing penbor kabadon halendet jong kajing penbor kabat thanmai jong ka senjuk Henry hato kane kadai khamtam e sephang kijing dawahi kajing penbor jong ka sain perthei ne baro ar kalong kajing keli kabadai ban bisar bnia hang nai kajing athu khana kanang jeliu katto katne nakine kijing dawa kilong khambun sin hapok kajing sensar jong ka jella kiwe pat kimlong kumta ya ka inar lain permit lane ka ILP omla ban manra tangda ka sarkar Meghalaya marwei kadon kam ban le ha ka kerdan jong ka union bat ka jingkar pat jong ka Meghalaya kala sa klempen bet da kisnem menta ka jella kadang wat ya ka we pat kalenti da ka ba keli yaw nong sai en jong ka hato la ne emban penrung ya kijing yada kibalong kum ka ILP lengba ka ain pedeng ka bathan mai ha ka jaka jongka ka siksedul ru kadon kiput ka aibor bakongsan ya ki district council jongka jella halor ki benta kum ka jaka ki khlau bat ka sinsar khadar Henry kam aibor hi dalade yaki halor ki kendon thungkam jongka jaka pule bala penyait da ka sarkar pedeng lane halor ka rukom ajing bit ban rungkam bala sinsar ha ka kerdan jongka union ka sarkar ka ong bakam syam la sakut uwe menteri sarkar lakot pajbak biang ya ka senjuk sya ka mich da ka baong baka jella kalong ka bala pengkrek ban yakren ka senjuk ka ong baka la pengkrek ru Henry tang la da kita kijing yakren ki alam sya kijing kular ki baskem ban ya ka wepat ka jingkerpat ban yok por susu penduk no ya ka sain perthei bat ka we pa ka we ka jing dawa kamef sya ka ka barit kajing sengap ke baken thup ha kajing sisya ya ki bru ke bala thumu ban sengap ka rukom telasi ke bakat du kadon hamadan tang ha ka kod ka rukom thungkam ka ba ai ya ki kertong ki batibit ki bana trai ribat trai muluk ya kalat ke bahok bat ka rukom syakri pajba ke ba ki bru ke la ban sangya bakan long ke basyai don ka we ru na kita ki ba pentikna ya kajing roy jingpar bat kinong konthok kila maham slem ba kilat kum ka ILP kila ru ban kta ya kajing be tengka bat ka kam jungok kai perthei ki benta ba ka jella ka syangi haki Henry na ka benta ki bru ke bala abda kisnem ba kini ki jing kular ba kerpang kin syak penbej kajing pendep kan omlong ka barit paj kalak ban mut ka rukom pej binyak ka bateri kam sisya kalat ka ba kham hok ha ka thup thungkam lane kajing skap pajba ha ka bala shondur ya ka surjongki ha ka rukom ka batikna ya kata ka surok lapen bha naduk kata ka por kajing pesngap kala de panjia Henry ki jingkeli ki bala bu syapang mano balak ban poisyaka mano balak ban yok snyau bat hato ka rukom terikam kalong ka bahok neem kidang sakut santeli ki jing dawa katto katne naki kiladon bun snem menta ki syong hapdeng kajingya kenat kaba kapor balabu kaladeb laki kelalong ki polisi ne tang ka wepat ka jingrung ha ka thup bajrong jong ki jingdawa ki bempat la ban penbej kan ong khamduna syapang ka we ka seng samla pule banya ka baong hatu ki jaka pule jong ka Meghalaya kidang la nem ban penkela ya ki jingdawa ki balaslem sya ki kam ki badon jingmut khubli shibun